Dusung tu ya ro jam Sngopayu trai ma pi ka te baro tu syakriru yu trai tuan hajan daga jing yaro tu ti putrai long ble ba krau u ba la thao ngi kum ne ngi long ki lang bro jong u hi ya ngi u ri ya la ti Shaker dop jong ule dangu Shaying jong u daker men yu try jong i tu wan ai ngu tu ker kuya ka ker te Namar utrai ulong baba kam kelaka jing isne jing shisha jong ukan yasa ya barupa deng ben ru